Hadien Sngi be Shah Shoh we Samla Nong rongdangai haka khandai terik ubnai naila da ka jinga lang ki sipai BSF bat ki Pulit ka Southwest Khasi Hills kila yo kem ya Ngut ki bala Suba baki dei ki nong Bangladesh haka ni ka jingkem ki Pulit kila yo ban kurup ya u handcuff ka magazine cover ka pistol holster ki set radio ki mobile phone ki face mask ka pisa Bangladesh bat ki wedi ki tiar kat kum ke jingit hu u Superintendent of Police ka Southwest Khasi Hills u banrap lang jirwa ki Pulit kilalap du ya ka identity card jong u police constable na Bangladesh ha ka jaka jong ke jingjia kani kalabu ke jing artatien halor ke jingdon kri jong ki breo na kari Bangladesh ha kani ka kam